La jan man la ka sngi ki mih ki article shaphang ka jingïakhih. Shaphang ïakhih them motor, shaphang ïakhih ILP, shaphang ïakhih ba kiew dor petrol diesel, bad shaphang ïakhih ki nonghikai SSA. Ngi hap ban buh kawei ka jingkylli. Balei mo ka state, ha state jong ngi ki bun bha kine ki lain jingïakhih? Ka jubab ka shong ha phi ha nga bad ha kito baroh kiba ïohsngew ïa kane ka sur ka jong nga. Kumba kren iwei i bah mynne, ngi ki nonghikai ha skul ngi hikai ki khynnah ban tip ïa ka akor tip briew tip Blei, ban long kiba kohnguhsneng, bad ban ïaid da akor ha surok lane hangno hangno ha khmat ki bahalor. Hynrei sngewsih pat ban ong, kumba ito i bah i la kren mynne, la katno phew sien ba ngi ki nonghikai, ha ka burom bad ka nam kum ki nonghikai, ngi hap mih ha surok ban rah ïa ki placard. Hato ngim sngew ïa lehraiñ ïa lade para nonghikai? Ha kaba kut ngim banse. Lada ngi hikai ïa ki khun jong ngi ba kin im tip briew tip Blei, ban tip ïa ka hok, ngim banse ruh, ngi hap hi ban hikai sa ïa ka sorkar ba ngi donkam ban im. Na kata ka daw ka pynlong ïa ngi ba ngi hap ban ïa mih kumne na kawei ka por sha kawei ka por. Halor kita kiei kiei baroh ngi la tip ki nonghikai SSA kumno ngi shitom, ngi suffer la san tylli ki bnai. Bad mynta la da poi sa ka 162 sngi plus haduh mynta ka 10 tarik jong u bnai November. Te kumta ngam kwah shuh ban kren ïa ngi ki nonghikai. Hynrei